ka nagliang jong ka H&M political wing karon ka jing karpat red siya ki nong baik jong ka jalam iklia berway nagaman sim jong ka jing sokya ka jing soret bat ka jing sokit lam lamta kari bat ka penrio ni apil siya ki paranong husnong ba snobha wat simram lopa suak election yo ka jingdum karwan sinsar ya ka jangla ka jungi wat simram lopa suak election yo ba ka jingdum kan sinsar ha kari ka it ka jungi habang itep ya ka bot ka jungi ngidai ban tep biya ubreu ne ka breu ka padon kathong bat ka jing yugi jengai kathong bat ka vision ka jongki na banta ka jala kum karoi ka par bat ban sna ya ki ain ki baklan ki ban yada ya ka pateng ka ban sowan bat ki dei ban pentrai kam hok ya ki skim sorka na banta ki pajba bat ki dei ban ai jing khen manla ka financial year hadin bakut kasan senam kumbale iba adan basoyamot hakapo bdang long kumle habasit habasai usam yaki wokodar yaki skim ha malan football pi beleng yong kumta namar nilai ken ni menor ni ken ni yak menta nimdai su ban keno tang yidong mikmat ni haban keno yang iki paj baru nama ngai iki paj ba menta kim su thu ya kador ya bakumno badal bakumno ban pha sing da ba fai ni paj ba menta hak ne ya menta ngi ba kam election ke de kam tamasa ka kam yo kyat ei sisin sisnam ka kam yo ja ei sisin sisnam ba ka kam le sobha ka ba sisin sisnam ka H&M political wing nama kata wismo pada ka por ban pensutu yo pajba bat kane ka statement jong ka H&M political wing kalau kum si banta kum ka awareness program na ka banta ban pensutu si binong sunong beli jong dak penreo ba kane ka kam jit mi khmat ahin ba to an ladai ka MP ha parliament ladai Indobar jongka Mekhria Legislative Assembly kumjo ladai ha Indobar jongka khasi altum sosial kam dai ka tamasa kadai ka kam im kam yap baka kam ka kentang ngamalangi ki pajba bi langi kenya kane baka dai ka kam sobha sisin sansnam ka kam ya sungsit sansnam kamut unomik mat jungi ru lesai bla job unsa penlong kum kam soba bat kawai kalong bala dangi ngi ngin sutu ya kene ga dor jong ka jingjit mi kmat kamu no kmat la sai enda wa job uhaban penmi suwa ya ga jinglot ya ka to ka jing ai se tin husnong ka kiat la sukata la ne ka bam la ne ka bai picnic kuta te kat ban un penme ir to ka ba ulot lakot kasan snan unan porno ban snai so don porno ban kren ya ki mat ki jura jong kari bat ka jat penreo te na martang so man ong sya ki parari ba nimdai ban simram lupa bat ngidai ban sutu ya uno breu badiano ko breu ko bangin hapan pha sing do batuan namar ba kam don jimot ngin sutnum ngin subabe ndala pada ko kam malbon di pajma mo kiong tai no me mat dumi mar su ko do son yo kendo so ni kendo so seno habang la simram lopa ngila so tenat dia keto ka pisa ba sisin sansnam la so tenat ko kiat ba sisin sansnam ban hajaka ba ngin pentrekam hok ya ka bot ka ba kodor ka jongi
kenang bangin yo ban dawa ya ka jing jong ka jat penreu bangin yo ban dawa ya ka jing kudu kam jong kun kiti utur nikmat mai kam suno buang ngan ai kam suno kun jong pi haba pil sim pisas suwa election te nama kita ngidei ban jit ya do khmat ki bran ka thong bat ka jing jingai bat enda kita kini khmat ki bran ya ka thong jingai ka bang jit kidei ban ya sa chapo assembly ban pribyang ya ki yo border ne ka border hat nama ka khik pateng kadai uputlom ka jak penreu kidei endangi la jit ya ki breu ki ba isya ta ki breu ki ba don ya ka thong endaki la job kidei ban yang rang ba ban sna ya ki an ki kanun ban penne pensa ya ka jinglong ka maryam ki klau ki tap ki belong ki spa ba jong ka jak penreu but ngidei ban pha ik no mkhmat sin do bor tho an ki ban ka thong ba kidei ban penklano ya ka education policy pemerintah pli ki school tremon sobha ane kita ki educational institution ben klan ya ka rep karyang pli ki ka khana ki jingman toy de ben reu khamtam e ka samla ki bla nama start bat ki ba khamkam khunjam ane kita ki educated unemployed bat kidei ngidei ban yo igno yalam ki ba echisya ya ka jak ben reu ki ba suthu isya ya ka dor jong ka jalam eglia baki day bandawa nak sensal permen ban penyo no ila ke jong ke jala ke bakerbang nak mental ke penreu compare la ka day ke neutral state compare la day ke state but kidei ban yang rang ba har ba ban penklan biang ya ka sensal tenrai dorbar snong dorbar right dorbar hima but buramru ya ka jingete ki menbarim ne kata ka all treaties and agreement between the democracy and the government of India. Idei ban yo ikum kita kino ya. Kideiro bandawa na kami ban implement no ya ka ILP ka badai ka atia ka baklan ban yada ya ka jak benreu na ka jingwan rong ko tlap to kimandari. But kidei ban yang ba hawa penlong aino ya ka hok long try man try halor ka khandau ka siap daba penrong ha ka riti sensar jong kari India ne kata ka special status kumbolong ha ki wepat ki jela Jammu and Kashmir Mizoram bat Nagaland lamar phi kumbolong manda hagane ka jaj penreu ka jungi har ka jela jungi namangim don ya ki angi baklan anangim don ya kata ka hok lontar ka khanda ko siap da penrung ka riti sensar jong India nga trafikin mau ko minung slong haus nam ara jar khat sau khang ke NGT ya ka jingti doyong ni suang hableng kan namar bangim don ya ki angi baklan phi pek nuksa ha Jammu and Kashmir pek nuksa ha Nagaland pek nuksa ha Mizoram subo ada hafalau jungki gaton ka park siar ada ka par umpriang ada ka surkar Mizoram ada ka surkar Nagaland lane ka surkar India ka kwa dik ban klong ne banti ia ka ka par nak per kamla namal balai ka don ni ka anja baklan hal ka ndak siap namal la penrung ha kriti sisa ka India tingi kum ka jak benreu ro ngidon kam ya kinomi khma kiban ya khun ya ka benta nak benta ban penek pensa ya ka khendak siap jong ke jak penreu bat kidei ban pentikna ya uput usam bapura jong jak penreu berkejala asam kum juru berkaput jong kari Bangladesh wanra iganti sinking pabiang ki umbam di electricity hospital bat ki wede balai ngawang ba kidei ban dawan atau kami ba implement no yelti kumban supeng kan mau ha kan ke last election ka jingrem jong iba aren ba soy mo ka jingrem jong iba pol ka jingrem jong ba jeni mu tho ka jingrem ba PNSM ka dai ka jingrem jong yak penreu namar ki Ukraine barbor ya ki isu
bat iki tauba jong jaj penreu ala ngambakla hausnem ar hajar kendala ne ar hajar kadwai ala ngambakla dei iba adan bayu sok saimot iba wanra iya ILP hin ba to an haka baba bon kino mikmat kimpat posniu henrai ke por on don kursan te henrai hadin hadin ter hadu ar kendai ka korman kalau namar kadon ke jeki naki jong jaj penreu naki hursang lang pulang bapel per house kadlai kadon ru ke pas ya ka resolution house nem ar hajar kat kendai lang bakla te kane kejingkan ibadan lawan ada umdon kursan rei kalong tik bakursan namal ikwan ra iya kane ka anya hilo bartu an sedem katwai kat kendai lah pas kursan hari hilo bar katwai ngaken mau dalam bakla umdon bartu wai ru bakursan te kum ket benreu yakin kijaj no lam gidon kam bakin don hing do bartu an labanta bakin yakun bakin yaksaj ya kimat kijura empat ya kitau ba jom kejak penreu ka MLA ladai MDC 4 MP ngidai kumki nong ngidai bandon ya ka thong ban sim yak senjam ban tei ya kalawai jom ke jalam ya kale ka jengjit ya kina bikmat kibat ijri kalong don kam hadu kata-kata om bang isu jet akajing daga jing snow om bang isu jet ba o se yanga ai bisa pi nyembe penbelin ban pasin do borfo an youtube ai bisa namar umdan porsho ban kren ya kimat kijura je bereu namar belai uhap sansnem perkat pi sansnem uhap penmi iswa gitu jalur Bardangi ngisim bisa lupa kalong tik kumbang la di lupa ya ka jaj menreu bad ke jalam ya kali bad ngidai ban yo ya kino khmat kiba ijaj menreu ya kino khmat kiban ka thong bad ya kino khmat kiba yu i jangai ka jingjit ngan ong biang ka jingjit bad ka jingpha ya kina khmat sing dobar to an da ke ba ijidi kalong bun kam hadu kata om ya ke ba it sebaila ne it spa ngim dei ban jit ya ki businessman ne kinong khayi ban long kum kina khmat jongi klem da tip ya ka an kanon klem da tip ya ka roi kapar namar kinong khayi hite kadai kur kom im jongki ban khai bai kim don ka jing snow wat bandi ne khai yakari badi ban reuro kiriu ijri te kin omla bandi yakari bad ye jam reu namar ka sain perkhat ka jongki kalong bai ban kentiu bat ban yada yakari haba ong kinong thoan ngide bandapet ye kita breu ki bangijit kidon em ke jing sutu sepanggaan barada kim don kum kata kalong ke jing susun ai yang tak benereu ke jongi nama kita kidon lam ke bangijit kin sa nyauben ha ki wai pat kejat benereu namar bakim tip ai siapang ke an ke kanon kumba kalong mentah kejat benereu kasih berjantia kaju syari kiben man kapor namar ngibak lajur kum ki pajba ban jet ini khmat kejungi haba kumta kum kejat benreu ngidai banda puson suwa ban jet ini khmat bat ngimdai ban lekdi ya kibut kejungi da kaba ai pisa ban thep ya kibut namar kanai kalong kumba iladap di lupa ya kari bat kejak penreu hakane election ar hajar pulai persa ini dulu hai kalong ban pensutu sai kedar so ba nong sendong jo jalan kali ya balangi kwa baga jela jungi kenam jot langi kwa ba
ki khun ki jungi kin ngam bakka nang sop ga de pha school ki khon hai jo ki bi pa kin yo kam ka jam tingin ha ban su tu ya ka dor ban jit me kman kalong ban su ba chupat ba namar pi ban su ong no menta ngai ba bun no khi hin ba fa hoi om ngong ba om dai om ba om don su ki ru kran ki don ki ru kran kum MLA jong mau suram ukran para bor ya ki isu jongga jat breu MLA jo umroy bat ki wai hin rei pi om long su kum ha ki por mun suwa ha por dong long MLA ba ada halong ha por dong long MLA ba jing mo to MLA ba pol man ka por ki kren ya ki mat ki jura jong jat breu ke jingram jong ki hala sot ngasma ba ke jingram jong jat breu namar tip ngabaklan nga kan mau hi ba ibadan hi ba orang kong ya ka LP na ba to ai hari om no kursa tere menta kamot kalong kumolo menta kalong kan kejingkan umuran om dei bakal let ai kejiwan ra jong ibadan ba soy mo ya ka LP hayu na ba to an ha ka po dong long MLA kam siam let ai kumakalong menta wat lagi MLA kim kersan lagi MLA kim member to por kim puse rai kalong kedawai ba ya bedak mereka watlang empat yo implement la central government mereka stat mereka lihat kalau pas ya ka resolution how di Islam ko lain jika yang tujuh people le campaign namang sutu ba ba ta ayo dan ya katang ngum don ni banong tingre ni suong ba kung kinom sing balang ni hapan yarap yo uno le kanono ka brio kabron syai ka thong berkedi jengai na bantaka beriu na bantaka jalah ibu pi namar ba ban sono ngin syirap tang bas long polok kamlong ngin syirap ta bong dai bahayeng lane udai kadon kejing ya dai lane parasnong kamlong magre kam no kumat ni hapan sutu kam ku bong om negeri kam yak kam ini alangi bakla jadi nikmat ngi laku ladangi start banjir nikmat kelong badai ka jing baha jang bari lagi jing baha jang jelam kali ya ring suong ba nang ne sekmat to subuh ada arkulai kampatla petrekam ar pang kerman ba kum no stong de musutu barang ne sekmat ni hapan pha ya ne ka breu sine bot ai dak breu ba barang kong golong ba itri de breu kabar kajian yang start kajian simpan ban keren ya kalau kapal yang jelas ban senai ki an ki kanon nak bentar cimen toy jong kali begitu apa kadai katong